Director kani Grims Dr. Nalin Mehta hnya kasngi balang ulaha ban mi shaplau ban pan map na kinong yalam ke HYC halor ka jingpen ibor bat keno ya kani kaseng bakatmu ban wan pen klumar kinong yalam ke HYC kilalit chani Grims halor ka jing khot jong director ban yakren ya kimat jingdawa bakaseng kalabu bat aipor ya kani Grims ban pentrikam Laong bahawa kinong yalam kaseng kila poi ho office la keno ba uniu klik do kani Grims ula shukin hit kinong yalam ke HYC bat pinmi ya kijing keno bakaseng kelawan da kijing klik ba kijing tumu penklumar haba pin ken mau ya kijing jia bakat kenai tarik kasngi ba ke HYC kalik bu ya kedor khas namar kani kijing pin ijing long u director ke HYC kala mi jindat no na pok kamera jong uniu klik do kani Grims ringkat ka kurami bat pin pat ya kikatu kat ni kiyit nolor kijing berngem ban khang tala shi sundon ya ka office trekam jong u Kini kejinjia kalau postat bah batang sipor lawan poi ke magistrate bat ki pulit hani Grims bentek lakam ya kanu kejing klumar. Di hadirin kejing tuklar jong ki magistrate uni uklido kani Grims ulah haban mi sepelau bat pan map na kino yalam ke HYC haba khot biang yaki bakinuan syake mi jingkren halor kimat jing dawa jong kaseng. Hendri kino yalam ke HYC kila kerna bat papen bet yu dakawai pat kasngi ban yakendu bat yakren bah yaki iki ibaro. We'll fix another date. Please let me know. Yeah. And I just wanted to know one. I am willing to meet you at every little point that you have. Yes, all the made, point we'll discuss. and whatever we can do. That is within what the realms meaning the of law. discussion is, to get to know whether what thing you And can do and what you cannot do. My Then objective. after that, the things that you cannot do, we'll raise it up with the people that can take a decision. That is the purpose of us coming to meet you. Fantastic. See? And I will take that forward with you in the same way. Yes, next And next we will date put can our be- resources together into whatever is required. It's okay. Yes, We- no, you can Please let fix me a know date. when. We'll fix Please a let date me know and when. we'll meet. And Fix a date and we'll Please meet. don't- Gojong u ndrai mar sendrong apa adin mangilaya syong ulawan rung hakajaka bu unya keren yakimat ki bangi ngilabu ahmad jong u penban neubri ula persang ban keren deki kentin ki belong nyoban yangi kung kinoelam jong kaseng ba kumjuru ya kari bakajak benri ko jong ulas dang ban keno bangi ngiwan hang ni da kajingmut ban wan penkulma ulas dang ban keno bangiwan hang ni da kata kajingmut ban berngam bersit ban syok bandat yanur yanu Deka jingmut ka jongi habang iwan na kaniga meeting benda kasi ka sialang ka dilembang ka jingkot ka jongu. Ban ya keren ya kimat ki isu ki bangi kung ka benriung ya. Nia kendu lamba kanika jakatrikam jaka sorkar pedeng. Tombot bangi kwa ban yo kam yo jam ki kun samla ki jongi. Ni kwa ba ki pardo persna ki jongi ki yo kam yo jam ka riga institute. Deka jingle ka jongu mene kala pelong yang kum ki noelam bangi ni jendat. Nak kata ka jingelang ka ba maula khot ba ngila ap hani habar ba ni dawaru. Bau dei banwan ban panmap nangi halor ka jingle ka juku mene hakapor bangirung hapu kamera ban yasyong nam ta ka jingalang ki hadien bagi magistrate kilawan bagi bor pulit kilawan kilalit ban kren yu bat ulawan ban panmap nak kinoelam ba ikot jong seng ban hadien ka sam la yang kren ba ban ka sini kre syu ban rung ban ya kren ni kini ki jingdawa jong seng namar kam don jingmut syu adien mangilaya ni kini ki huri hura tingin sa penbet pat da kawi kasi ban don ni kita ki jing kren halor kimat ki jongi ni kwa ban kren da ka basya ya kini ki director ya kini ki kli jong kini ki jaka trikam jong ka sorkar kami bahaba fiwana kani ga jaka kani ga ri ga jongi so ban buram ya ki try muluk pimdai ban ong batang ba fidei director pip syong to suki pila ban keren kat baman ngiting bai lada yangi ki noelam seng balang ula ban keren kumtu banwan da kata ka attitude da ka jing smau bangi ki ba khamret khamhe ngiting ba ong kumnu nya dei pat ba ki rupat ba ki pardo parsnam ki jongi ni kwa ban bu ban phak ne khubor ka ba sai se kini kinong ki kli jong kini ki office ki ba fair ki badan hang ni bakaseng ka nom syu sngap lada don kam bangin pen i da ka bor ngin pen i kani ka dei tang ka jing sedang nila penlong i u ba unwan ban panma bakmat jong i hang ni habar balada yai million ban le kum kini kam bat ki weiru kini hu kini ya ki IM ki IIT ki badan hang ni ki ban suthu ba ba piwan kani ka jaka ka jong i balada hajaka jong i pin kenben yang nginom laksa balada ngim laksa lada ki khun samla jong ka ben kim laksa ke ka banja balada ki mi kinu jing kul mar ki jing ki ki ben simaki kata ka de khubor ka basang ka bangi kwa bat ni kwa ban ong ba ya baro kini ki office sarkar na kalian jong ka sengin budin nang ni sakmat ban pentik na ba ki bri ki jong i ki ban yo kam yo jam ki jaka balada ngilap ba kinu kini ki office sarkar kim bud renti bat ki mailat ki bri ki jong i ban yo kam ka seng ka nom susngam bat syong ki kata ka de jing wan ka jong i menta ka singi bat ha be de ba meeting bu new director ngin se pen bet pat ha wi ka singi